Sansingi Hashwa Gajing Shakem Jung New MLA kata kalai Tarik Kyllalyngkot arja khatnyau ka CSWO ringkat pat kaseng thamau rangli kila pelongi gajing ilang ha Bethany Society laim kra ban pen pawi gajing pendam ka bajori MLA ka Mahoti constituency ba Julius Darpang ban shimru ikrai ban khot pelongi gajing Ïaid Paidbah ban dawani ki bor ka an beki de ban kem bat ajing penstam kat basha ka an yaki kam man jong ba Julius Darpang hadian gajing Shakem jong ba Julius Darpang na Guwahati henen kamiet kan Tarik Kyllalyngkot kabati CCTV kalayo bani kranling bakal phone bat ka president jong ka CSWO kong Agnes Karsieng kabla pentem haunong ai kubor ba ka Jingïaid Paidbah kan Ïaid bet chakmat kumla rai ka khatwai Tarik Kyllalyngkot banbu ka jingdawa hier shuki yo menteri kam po yeng ka jala ba HDR lingdo pat bantela kamru yakum kini gi jingja thombor yaki kan thai ki khna patai ka ibia thu ilai I hakata ka si khat santari isyayalam kumban rio bejen between rio do prabaje janmiat isyayalam sakataka Mavelines in kabadan Harilbong ti hangta po hotel ula don lupa we brio la yalam be kataka brio kataka try jongka kataka try kadai ka ba bu ya ka bantrai ko nganri kung ka khun ti kataka sngi kala ali on ta ndakala ali on don waiter ula ap lupa la yalam be ya ka kataka kamera lais pa ar dala yalam sta kani ka khna ka udon to shinrang ta to brio don ta ula don lupa ti once we parlo jong u ima ya karen kam e ula ali no ti u kakal ko ong nyo tu khna yo to brio ko ong ba sumhay rap lem yang nga bang akwa ban ai kies ya kani ka brio kay baka le yang nga kumni ukram snap hiru uong ban wat yakun ya ka nama kadi kabriu ba kapating ti next day min step ulali kala ali shaw kata katrai min step ndri baji na ndri nyo baji lali shaw ya ka lawan ra biang no shaying ti hakata kasni kata katrai kali meeting bandahan ti mars le meeting kani khna kala ngia ta jing sha pnya kalit pan pisah ni marjan kong ai alpo tengka banti jembam ten layo iti pisah ka bat ka bos ka shim da ka bos nang tuna po demtring ka hiar be ha po sibil bat ka stom bat ka Ïaid da ka hangtai siphangi ka kendu no ite ki bahayeng kinja ki ba parasnong jungka da ka kendu iki ka ya thu iki ka jing jungka ki phone ki bahayeng ki bahayeng ki ong bahabalik cuaca police station tiki alik po laban nama kajan hawa laban alik laban ki alam sapo Ganesh Das nang tu saya alam sa Mavelin in ngan cuy tu ndiak kampung jorong Ïaid jinja nama ba kumno ba ki persang ban yuna ngapo Ganesh Das ki alam biang ya kasha ta sa Mavelin in hangta ka kali utau waiter ko me itu ya nga wong em ngam itu ko mem keteng Beit wong em ti ko mem itu ay kata-kata jong aru ko wong em ko ngawan sang ni menen miet me ong em wong be em hamar kum ta poi ka phone ya u nakata ka resmi la poi ta ka phone ti ka pulet ka kani et ka phone ju ka pe ko ka ini resmi to ka khana ko ong resmi ni ka to ka trai jong a ti pulet shemi et ka phone ki pen he et ka phone ke da pen he et ka phone kata-kata trai kam te balabat ki pulet ka ong Beit ai Beiti haba ulen mentan siphang uong bamde Beiti katuhi kangat hang tu ong ai Beiti nda don bakali me bakawan em tu khna ong khlamwan ki pulet la sngap lonta ki sakem ke nyu tu brio dan la kem ti pila atip hi la kem no saya kata katrai la kem sai kita gi weiru te hak jogo poru ka saya thu kita gi jingja jungka kain bakal asa hang ta la ko muslim ai ti ka wan ra ka wai temen ya ka ten la poi sa hang ta bade ka ta bri ko ngam don kun chenrang ngan ri phi kum khun mak penyai kum ni kala penyai ya ka kum ba shpomut ki chenrang ti kani khna bat ka barang khna ta ka lungo ata mo bopli te hnrei ni de benyaro ba ka dei baslur ba ka nuot ban slur ka tip ba kita ginong le kibala mi keteng khamtam ti politician jungi ba ban an ba thau an ba de ban thau an ban ya dai ki khlung khna ki penjat ban kita khlung khna ti ka slur bre ko ong nga kwa ka kali man ka simene kadang kali ko ong lakem bopli kalong hakata ka jing ayu jong kan re ka kwa ban kin sha kem bopli namar ka hok
ka ut mo haka ti kita ke nga ngong ipi ba kani ka demand la create kini ki politician ki don ka tukani ki badadon bat kani ka ya ndai tang siki khun baduk siki khun ki bakham bit khambiang se nginum ke hayeng hasem jungi ru namar ka ki the tengka ti kini ki the at pho lai pho shakilang ru ki the da dei ba brio khna hadu kila bat ka jing dawa kala along yiki khna ki badang red bat ki balong virgin the modur pi lama em ni beriadang khun kan thai bedan para kan thai lama telah dangim ya syong banyak kali kumni banyak keren lang banyak ai buit lang nginum la banyak khun namar ba ki bor ka an ki dai maki ki bale ka ka bangi haban le ka long ban yang scam namar ba lada ya kitu ki ba sha le bi an daki wei mo daki rit kirya teng ki bahayeng bahasa rubun sen ki khlung khna le lada ya kituru bun sen ka an kam kwat bor om dei ka an kam kwat bor ki bri ki badai ban pentrei kam ya ka an bat ki badai ban pej halor kini kim kwat bor kim don kata ka ban pej ban pengat ya ki ti hakane ka kanti le badon kti sa kita ki brio ki badai ki nong mi khmat kebaja hakata yeng hataka guest house kabadai kabapanya da ka lok jong home minister jo ki kampo yeng badai ban pet ya ka jing shong suk jong san jong nga jong ki haka yeng jo kita haka guest house jong kita ka ja kum ka ka kam tilada manga mapi ngim yeng ngim le ai kani ka case le kam num poi se but lada don kejingja ye iberu ikna kalong kum bakta ya baro ka wai ka imlang salang mdei ba mo ibai arkies phila abachu ngap tol ngin chukermen bakam num jabiang kam num la ban long kumta tishu don bok ba menta ka don kubai ka an ka barang mi dang shen ho ar hajar khatar ka dei ka an ka ba mi hadin ba hagowa ngitip baro ba shata shagowa ki promote ba yaki jing sangkai perthai mo nadu ki briu hari la jongru ki banabaru ki le jungo kai perthai sa goa but dei na ka to ka jing promote thani ka goa ru baka poi baka long ka destination ka ba he tam haka jing khai briu om tang ki kin thai ki bala ya un rei ki khlung khna ti ki briu ha goa ki cham jing halor ka ne ba ki shimkhia ba ki ya persang ban le ai ban dawai ka sarkar jongki ban wan lam ki jingada bat kami kata ka Goa Child's Act menchwa bat hadin ba kami kata ningkong ka diga jela ka baningkong ka ba penmi ka an ka baklan ban yada ya ki khlung khna khamtam halor ki kam be an sexual assault kini kitai bat kadai na ka jingmi jong ka to ka an ba menta pade habaro ko wai ka ri India ka don kata ka an ka baong Protection of Children Against Sexual Offences Act ka ba mi ha u snem ar hajar khatar pokso ki ong mo lingkot tingyo I mene ha kot khubor ba ki ong ba kila pengat pokso kila pengat ya kata ka pokso na maka ka an ka kham khlan ha kaliang ban pet ya ka jing pen sajane habun ki namar ko mga ong ba bunsin habaki investigate ru ki pau banai ndla poisa shayeng shari ki pau snam ti hapo ka ni ka pokso pa de kala abatai shai baka de bandon ka time frame hapo alai banai ki de ban pendep ya ki investigation but hapo shi snam the whole case has to be closed mota ka trial ru la de bandep kini kitai but bon ki jingada ba ong ba badai ban yadai ka khna ningkong dei ban penpau kerteng ka jakasa ka ni ka tai khnang ba kan don ka privacy jong ka khna sakawairu ka don kata ka pokso hapo ka pokso ka baong ba lada don manu ki brio mo ko manga nga sa hang ni ite para marjan jonga nga pet nga I phala ta ka kom ya kom yang to hayeng bat nga suba ka don ai hang te lada manga ngamle report ki pulit lada ngayo badon ki kena ki barung ba mi ba ilong suspicious ladang report hapo ka pokso mangaru ngan chapan saja tementa ka jingkeli kami
Lada kata kena arsin kalau alek kata ka jo kata ka Mavelin in kaba penyak kurim jong uba HDR lingdo kena red pitarai kitu ki batrai hang tu kim num suba kim num keli pinchu syarung yanu hapok ka guest house hapok ka hotel jong fi te kami ka jingkeli balai bagi pulit hadung mentaru kimpat khang ya tu ka guest house bat kimpat book ya kitu ki try bat ya ki nong try iway om tang ya utu wita namar mentaki tuet betang yuta baro kindon ki beiru ki ba don ketilang tu daka batit ndrei bam report nama ka pokso ka ka an kala krensha baka deka kamram joki bakin report ngate ngam nge baki try kim num tip badon kum kita ki jingja haka jing penia joki bad menta ngi kwa bandawa bala da ka de bandon ka inquiry ka bakhoi ka bashmur ka balat lut knang ba ki bri ki badon kti sisa kin sa kem kin sa pensaja ningkong utau home minister haban resign nama home minister uday ubapet yaki polis upet yaki jing toket kini tai kumno un shong hang ta te kumno un khle mo u kalong ka jing klamran ba u dalade ro ukham offer ya kata ka jing resign shwaban wan ka jing dawa la da day ubreu ubadon ka jing champagne ka jing sngot ho ka jing sngot lem ya kakam jongu badru ya ka imlang salang ya ladi ula de menterwa ba hiar syuki lada hiar syuki mo u chief minister jongi ude ban hiar syuki nama uhaban ba akhli ya laki minister la jong kalong bumta hendrai menta ngi smosi ban ong ba 4 pau kita ki jing dawa Rade ban sawa jam jing sisa kan ka jing dawa ya uni ubreu un hiar syuki wat ki we ki nong mi khmat jongi ru ki pat kren ai halor kan ne bat bon sin teng mangi kum ki riu kan thai ngi sngo ba kin la don ki kan thai te ki ba long ki nong mi khmat la don be kata ka jing kit ya ki jing jongi kan thai han re ka pau sha ba ki ru kim don ka jing kit khle iweru na kitu ki nong mi khmat kan thai ki khampat ong khampat a ki jing snolem ya ta khna ne ki pat ong halor kan ni phila ban modur kala apoi shu shu kan ni ka imlang sa alang jungi bat kham tam kan ni ka san par thai jungi hangni hame khalaya kala apo hadu kata kaya pher ha padeng ka hotel bat ka guest house kaya pheru ha padeng ka guest house ba ka homestay Hana kata ka homestay ka mod lada dari yengi beret piru pisa angta pishu ai wai we ari kamra bakin wan ki bere bansa ka guest house ka long ba lada ki don duna ya arpo kamra na benta kita ki guest house kam don ka no kan don ka ka baki hable ka long ba tang shisin lai banai ki hable ai ki kot kisla jongki shaka sales tax Namar baka sales tax kashim 8% na ki booking jongki. Kapau syai ka sarkar jongi kamdon jingkit kli halor ka songskai. Ka khi khore ban lum tax. Ban penbiang ni ladi tang ka tax ndai kam salia phi penya kumno phi le ayu hakitu ki guest house. Namam don kendon. Tak si sen lai banai shuli ait ki returns jongki knang ba ki la ban khate ka by tax naki. Di mental singi hak bandawaru ya kata. Nama ka sarkar jongi menta ka penslor bhai barok ban pli ki guest house. Tinggal kli ki hotel ki paham he. Happy bi he ong phi ha bele kumnu. Ka jing sisa ki hotel man ka sngi ki hable ai ka guest list shaki pulit. Man ka sngi. Habawan rung ki breu ki hab shim da ki ID ka epic ne ka ne katai. Bat ki bo ka xerox jong ka tu Sakawairu ha reception ki don ka CCTV and katu CCTV kala sandur lupai ki breu nang bakan don ka record bakan don ka ru kompanya bandon kata ka jing sngan ke ki breu da don no jing jar kam sup ban bot dit ki guest house mdon
babod dia kata. Kim don kam menet submit dia kata kalis ro ki pulen. Dimentaga ni ka sarkar jungi ka penslori ki beriu an play guest house. Iwei dong. Kiseng kentai mentaki di ban husiar ba ye laki dong la jong. Manu ba penya guest house hakan rukom na manu ba wan husiar ka ja yu ka yu ha ki guest house. Ki penslor pa haliang ka tourism. Handrai ngam tharai manga ma phi ngidon kam khan wan toy kata ka pisa ka tingka sa jela jongi lada kata ka tourism is sex tourism lada ka Meghalaya ka Longno kum ka Goa hakabangi penslor ki bren play guest houses ni penslor se kna ki kenthe jongi bakin ploy ban long ki bapen biang ye kita ki tourist ngam tharai ngide ban ye sha e kum kita ka policy batin pet ka sarkar Meghalaya ka shukran be tarish phang ka tourism. Handrengi happen pojingly tourism at what cost? At what cost? Is it worth it? Yo mga mapi neki kena samla jongi bayit kam yat jam ki yo ne ka don ka jing penjot teman na ka tourism. Kita ki bangi haban ya berkhat ha. Sakawai rus ngosi ba pindu yo ka sarkar jongi kadon hana kita ki skill training programs. Ki pa ni ki kena jongi hana banlet kita ki hospitality and all that. Bon na kini ki jat courses kita ki jing puli ki de halor banlet long kita ki nong kem mette ki spa kini kita. Ti na bishim kulum mi kini ka jing long to sarkar ka policy which is geared towards what? Kalong man commercialize ya ki kena ki kenthai ban le kini kam bon ki jaka wat ha goa ro dang shen ki brio ki balet nakani ka than chate lamingi ki balet ji ki sha ban tre kita kispa ki la form ko ka seng ban persha namar ba hakita kispa ha bakut ka ka jing dawa ba ka jing persang ban penya ka long sha ki kam khaimen ba kala ma sha kalong ko ba you naturalizing sex trade and prostitution and trafficking by using words like spa, beauty parlors and this and that. Escort services. Mentally kipindon kam, it seems namar ka Facebook, ka internet. Pinyo kita ki friendship club ki marang. But bunsin kita ki day ki tang ki cover up for trafficking. But kabas shepting kalong baka jela jongi kampat khithia kampat penmat ban perkhat ban thau ki ban thau ki policy ban te lakam ya kum kini ki lada ki promote kata ka tourism kum no ki khlam don ki wei ri kan don kum no ban ya guest house but ikong Agnes menel ese iklet ban yathu bakani ka khna kala sha khai om tang hamal velin guest house andre what ka wei ka government undertaking station umiam ro kadai ka jaka ba open don kam Emily ban penjot ikani ka khna sta timenta ka jingkli ka long bangin le kum no yakini ki guest houses baro ki break be trehing to ki be panya ki hab ban kit clear na mamdei tang kitu ki bala apau kerteng menta kalong kum ka kanja nong kum no ka racket ka bahe bha involving many people but kawairu le si nang don shu ki ba ki kenthai ki ba don kam ka jingerap ki ba kwa ban kran halor ki ni ki bla ja le si yakir umi ki handai mdon lahat don ki shapting le si kumang ong ba ning kong ki de ki bring ki bam don hakaboru bon sin kam ju poi she da don hakabor le kan poi she tementang habuk jingkli wat ki pulit ru nakasin ka baning kong habakala complain kan khna bale ki khlam da ka to ka pokso bakitip ka baklan nama ka pokso hang to mar kila de ban arrest you Julius Dorphang kila de ban seal ka guest house kila de ban arrest ki to ki break ba panya ka guest house bale ki khlam le kata mentaki on his absconding kila ailat te bon pen but kam de ka bagi haban ngole ran bo nong mi khwat jongi is on the run tang na kata ka dauru the home minister should step down
Lada umla bante rakam yo we u paranong mi khmat jong u baphet jakaban cooperate nade bamdani bale cooperate baki pulen Hakabede bat human trafficking hi what ki can take a see ki jongi ru haka consultation ka badan shisin apa dan kiti ka kidan ki reports ki bangyo na sithi ka ba hispa apan kami ki ban ay kata ka massage ka ba kidai indra ka mana ka ba ka balai pat kadang ka we pat ka treat pat la ongi ki bagen happen sign ka agreement balada ki pen kai ya kata ka agreement ka ba ki ki oshalor ti kendon ki ba ki kengan ti kata ka bidai bat hispa bat ki we ki treat ka ba ki kenthai na Manipur na Mizoram na Meghalaya kengan but ka bidai pat bat kani ka state ka jongi yo iba ka tourism kadang kiu kumba umane tourism at what cost tourism at the cost of environment job bila i menta ti menta pat tourism at the cost ha kata ka dignity jongi kenthai ki jongi but the jingkiu jongi tourism menta kala kani ka demand ya ka met kala namjur but shushu kumban benrap dan syai di pi ha ka jingwat pania pat ka jingi kendu bati ki samla kenthai ki pen syai ba pun bah kina ngan hakani ki kena school class 9 class 10 bat ka jing pengat ya kiru ka dei dingkong da ka jing pen Beit ha ka jing lang samla ka baar ha ka jing di buat ki drugs repair bat anla dat nang ta lesi pen kendem ba hasil long jong iru la don ka jaka ka baringi ki pornography bat supply pat di kim dei ki CD Henry hapo ki memory card bat yakini ki memory card kin pen di hotels ki bashabar jangga state kinu ki kenthai ki bertibet ki banam bat msakhat pat yaki tekani ka reality ka ba ngarang shu asngo na iwe kenthai bat kalong ka bashak hai bah namar ki thu shu bat ki kubor ki ba bun ki thu kalong ba kade ka first hand information bi akran bat kitu ki balan tentang bat tu ki bala ringi ki film ru bat ki thu ba what hadu ki bahe ki brio ki badan haka kerdan bakrau la kalong haka sarkar ne haka kam thai pateng lani ki spa ki we per ki dan bentang tegani kadi ka kam ka shit thai bha ka bahap ni ka jala juni para ka bat shushu ba idan ki bai delay ibala pen ben ka ka buram mi pi paro man so ni ban yadan ka ka penta ban yathia ba we ubri kala ramba ubri uwe ni kinong yalam hande ikentat ndai bi ikentat namar bas ngogram bai le ne ka kam ndai ikentat namar ithu itha bai ge yang sang ko jong ti kani ka dei ka reality jongi isolong namar ka demand kala jor pala pat haba ka supply ka duna kile kumno pat kini ki brio ki thok syukur kanang bak supply kan mi ka demand ti haba dang kum kini gi Nangit ba kani ka case ka ba nyoin ka jong ni kena khatsan khatsaus nem ka ba mi ka kerting jong Julius Torpang kandai ka isolated incident baru si katang yo snow ka sur jong human trafficking jong kete ka si shawai ba kata ru deling ba ka NGO ba per ki ba rescue yiki hari minta hang ni ba penmi ya kani athra imde khasi dai ne imde khasi yang ni ngada ai kubor kete khasi ki jongi keren itu ik bajai pi but ngangek ba kimlong marwai but noi ke jing ai jing mo jong ane ka por belong ban da don kanu ka si ka platform ne kanu berkom kenang bai ka sur jong ki nyo sngo kim dan kam ni thu perteng be show information ke ki guest house ki bakumno ki bri ki bakumno ki jaga ki bakumno ki mode of operation ki bakumno kenang bangi so thu ki operate kumno kita ki brio ba urang ba ajogi ubul wan pai na kam kai klau ubul cuma len ba pendeng tala jiki balik bakla ka jingkali ka ba mi menta ka ski kalong ba mono ban pendeng tala yo ba judi kata ka jingkali denam den maksudnya ya ka message jong ikong Agnes ngala phaklan suruh kajikali kalong ba kin haban ki isang long kbe ki haban ki isang samla
Kihaban siya mekani mday siya tang ka isolated case na ibadya tang ibay. Kihaban siya bakani katma persya kajay benriyo kajong ibat ye kibay kijay benriyo. Balay haban ong kata namar ba kumbo ong ikong Angela ba kata ka promotion ya ka tourism. Kari ka promotion without parameters, without protection, without management, without monitoring.